Kublai pi Baroh ingkang sobai pi sakne kubo jungi ke bamenta. Uba Prestone tensong ubadi usembut menteri rangba kajala ba state president ka National People Party hapo kajala henin kasngi palai loong wala da Phah ya kortong ka Voice of the People Party VPP sha parliament kan long sisa tang jing sabai ke bakraw namar unompoi song Dorbar Baroh kisan Snem namar kijing Pyrshah ban Kren dakaktin Hindi. Haba ai jing Kren hakat hat state youth conference juga National People Youth Front NPYF uba Prestone ulaong Dangshan uwe ubre wala pensngau bala dangi Phah ya ka BPP sa parliament une UMP unsimi jindat Beit ning Dorbar pa unompoi song Dorbar Baroh san Snem balai namar ka VPP kan Pyrshah ha parliament ya Baroh MP ki bakran dakaktin Hindi. Namar kata ngin ban mi nang ne bat pensau tho iki paiba baki dei ban kentai ban ai vote khamtam yo kortong ka VPP ubayeng Pyrshah ya jingkran ktin Hindi namar unsami jindat Beit na parliament Lada pimi jendat ke epat pinkran ha parliament kan sulong sab kai lut ulong ha bakan tu iki paiba ka sulong constituency bakin kendit thia ka por ka dangdan yaki banom sya pan be hakum kani ka parti uba Prestone ulong susu ngamde nga uba ong yaka Henry Klayo I ka kam bakile hapo ka ying ngam syam lathok Henry Kibreu Klayo I Naka live telekas ka bala phalang baki de ki khauput Hagapor bo midrang ba uyeng ban ai jubab ya kabang tengka badro ban batai banya syapang kabang tengka haganam jom karul kilami jendat lut ban ula antat balese ki dekhot kaliang Pyrshah kila pe ya jubab u mitri rangba na ki TV balabu apo ka kamera jong kaliang Pyrshah Henry ula pen pau pat ya jinglengo batang u president ka VPP marwei uba aden milar pasayamoj uba kena uba sorkar ka bamenta hamegalia kadai ka badap daki jing artitin sudah Kabamut uba arden udai tang mo bope yaga jubab umit rangba Naka TV. Habagantu yaga liang Pyrshah ban pensung ulai loit hakapapan jing pensya yaga ne uba Prestone ulaong ka kamera umit rangba kadai ka bahe ber ka kamera jongaru ka badan marjan bar umit rangba. Kumta ngagantu yaki bakin wan syakmat namar umit rangba udang kuloi ban ai sakawai ka jing batai. Susu ulapan rabru uba ka sorkar MDA tu kadai ka bapan kheng record tang hake Snem. Ngilapan kheng ya ka record aba phai syaka bang tengka ka jingkan siau pisa bat ka roi gapar tang hapo ka Snem. Namar kata itu ka bayah la kerkau ke jaka yau namar kinang tang ban Kren penhe. Ha ka ju ka por uba Prestone ulaong ba ka NPYF ru ka yeng ban syakri yaki pai kasi jaintia balai nga ong ya kane ka long namar kidan ka to kane ki bakam baki ijai ban riu palat ban ya ka aka Baroh Henry ngaru nga ong baka NPYF ru kadai ka bai jai benreu palat banya kiwe ulaong. Ula kentui kinong tray ka parti bakin tray sitom ba Baroh arngot ki kertong ka agatha sangma natura bat ka amparin lingdo na silong kinyo ay kajing job ren burom haka election MP ka pansalong no asyan. In tau record haka ni ka kenti ka bamenta banang ni namay kalangin Phah ay arngot ki kentay ki banlong kasur upay ba kajala sa parliament banrap sisu uba Prestone tensong. Nak benta ki Beit ki kebos membadan yang subscribe nang penyoru kam kloy ya ki kubur ki batmai nak channel jongi kana kitia